Nakakai pot kubor baka nokma ka dana gre aking ka enila CH Marak bat ka kun jongka ka aman CH Marak kila ujor da ka ejahar persya yaw menteri rangba ka jalau Konrad K Sangma u Deputy Commissioner ka West Garo Hills District u Vibhor Agarwal bat kiwi pat halor ka nongrim jingkenno bagila ai pata lani dulir khendo ya ki jaka ki bahapo katai ka aking ka Voice of the People Party VPP lingba u Dr. Airpeace W Rani nong ai ktien uloong bu menteri rangba ule persya ya ka jing bishar bat kumjo ya ka rukambat khendo. Haka FIR Arai Mile Police Station haka santre gleber arja arpunrio kinong ujor kila ong bakadan gajing mudoi hamigalaya High Court Shillong persya ya ka sarkar jala u Deputy Commissioner ka District but Deputy Commissioner Revenue nalor kiwai pat halor kajing penbet baki jaka hadana gre aking baki dei ki jaka sarkar. Katkom ke ejahar laong baka kam kadan ha kajing bishar bat haka khat waitre urumpang araja arpunrio umentri rangba dalade usam pata shakin nongsong snong kan nikwat gre kabahap hadana gre aking bat lakenno bagi boyok pata kilahap siu kador kabaram u Dr. Airpeace ulaong baka nika kam kene khendo lani ka land alienation ka dei ka ba uba Arden Miller basayo mot u president ka VPP bot MLA na nongkram ula kran hadorbar mangtingka badang sudam jong ka yeng dorbar tauan ka jella. Basically halor jong kani ka news item report ka bala ami hangne usulong times menta kasni dan tarik jong ni punai March ka baong FIR file against CM and others. Tingi ko apanya karan hakabedai ba kani ka FIR kabala file da unokma jong katika danagre aking hangti hapo West Garo Hills kani kadai ka isu kabayakta ya kani kajing ai khandau kajing ai pata jong u Chief Minister Bodon Burom dan kadam bat u Deputy Commissioner jong ka district berkibai officials kumbakala apa korteng ruha kini kapayar haka karwai tarik jong benai February arajar arpun rio ti kani kala ja wat hadin baya kani ka mat la tian da kamu kot duma haka yeng ka syari ka Bodon Burom jong ka mekhale haiku kani kala dai ne jok kesnem arajar arpusan ti henry wat ba kani ka mat kadon hapo jong ka yeng bishar ka Bodon Burom ti henry ngi bana kaliang jong Chief Minister udang ye biteng ye kani ka kam banit sam me kita ki pata khandau syaki beriau hak itu ka jaka te hadin kani ke jingle ke jungu te nagaliang jupinok ma kila file ka FIR persya yu te hangni kila keno ru ka u Chief Minister ula pen khen ya kani ka jing bishar jong ka ying bishar Bodon Burom lane ka contempt of court ka bagiong te kata ke ke bengi inang ni tengi kum ka parti kiba don ke jingki klik na ka banta kita u president jongi ila raise kani ha kani ka budget session ka badang sudep apa assembly ha ka bagi bakani ka mat anti potang nakle but ila express ya kata ke jing so jongi but labu ka tu kani kita jingkeli ha ka bidai bakani ka mat batan kam ya ka jingkeli syai tenrei ha pading kini ke berkot ngi ba Chief Minister la ya skmat bakani ka kam teka ega banging ngi gum ka parti ka long ba ngi ba uni Chief Minister ula penkhen wei ya ka jing bishar jong ka yeng bishar ka Bodon Burom dan ka bangila ban ong ka contempt of court te beleng ong contempt of court kara ka long kani watla ka yeng bishar kam syama ya ka stay order haka bedai ba kani ka proses tenrei kamut pat bon ong batang nomor ba kayeng bishar kam syam ai ka stay order pinsyua be seprang kalong contempt of court in the sense ba claim respect ya kane ka judicial proceeding ke haba kane ka issue ka don yeng bishar ailat ya ka jing bishar ba kania syakmat don kam ban le karki ya ka habang ui ba kadon ka jing persya na kalian jongki traditional institution santo te hakabede ba kata ngisngo ba kalalong kum ka jing penkhen si benta ya kane ka proceeding jong court kabar kalong ka khamsir khai ingni kam dai tangya ka contempt of court kane ka dai ka contempt of custom namar balai kene ka khindau ka siap kum kalong hapo Garo Hills santi hi kum balong lem ha ki we ki benta jong kane ka North East India ka ni ki riulum ki jongi ka khindau ka siap hi ka dai ka ba don ha ka jing pai ki jing khmi jong ki nong som snong dan ki brio
Di kata kala melong lemba kini ki institution la kalong kapur la kalong ka traditional institution berkiwai kumba kalong hangti kumot kadon haka jingpai ke jingmi ka custodianship jung kinokma tikini kinokma kila haka tu ka mukot doma ki bakila ai kila persya ya kini ka jing ai khandau jong u CM haka tu kopor haka tika snem ko ladem den rei ngi wadin banai ai ya kini ka jing ujor sa kayeng kaseriru nga iya bakane ka kampanya tikani kalong thik kumbang burom ya ka tradition jungi ki reulum karpang na ka banta ki men ki para ki jungi ki badan hang dia por reulum karo kata gedi ka bangi tikai ka bangi kum ka parti kalong ba kani kala long kum ka kam politics ka jong CM kadi ka political move ka jong u namar bangi suthu bagane ka district council election hangthi kala jan mentakin sapelong larang makala hau bana April te kala bandai kata ka baru kala ban involve wat ya kena ka corruption ru ya kata ngim la ban ong ten rei ui bakini ki jingle ki jungu ki thaulati seta tengi kumbangila era aku assembly te kene ka ngim kwa ban ya keren sapang kita ki details sama kene ka matter kalong sub judice nama kadang don hapo ka yang besar ka badan burom ngi burom ya yang besar ka jongka jala mekhlea tinginem kwa ban komen sibun ten rei kum ngi nagleng jungi ka parti kalong ngi penrem ya kene ka jingle jongu CM te kumbau presiden jungi lo ong bau kene ka sarkar hapo ka jalam jongka NPP UI ba kalong anti people kalong anti local te kane ka jingle ha kane ka kenti ka pamenta kala pausan ha ba kalong ha kata kon te nama kata daw ngi persya jori kane ka jingle jong CM te ka jing sisa mendadai e ban ap ya kata kara jong ka yang besar dan rei kabupaten kam kolong no CM kolong ba in wat iki we gila kelenti ban ya smuthu jumot bagine ki traditional heads ki badan hangthi ban ya karan ba ki bri ba kum datar ter nama gane ke jaka ki ong bagade ke jaka jo ka sarkar dan rei hadu mentangin pad esai menu ka dalong kata ke jaka jo ka sarkar haganu korkom ka dalong hatu kata kalenti ke basim ya gane ka khandau ban pelong ka khandau sarkar kala ya be kali renti na em hatu ladon na em ka jinge pen lang bar ki nong song snong hantu ba kum datar ter kita gini kejengkeli kiba wat nagalem jungi ngila yara apa ha kayen terbat hoan te nama kata daw halo kini ki kenrum kenram halo kini ki jingbam shai te yu iba akajingya sa kamar ka jong hukum ne kala pen khenya ka reti ka dustur jong ki paraja berde jungi ki bata na cha chathi nagalem jungi kum ka parti kalong ngaya hasanda bat ki pai ba ban smuthu ya ka jing don kam ka jong ki ban smuthu tikana bha ya ki mat ki jura ki ba involve kene ki case dan rei bangine kran sibun sapang ka claim ka counter claim ki arguments ki counter arguments kene ka nom sha ingi hangne nomor ba kene ka matar hi kadang don po yang bisa dan rei kalong nging yang na ka banta ki ba abang i bagi pai ba abang i bagi priu ki don ka jing persya te ni baik ya ka isu hangne nomor kumba kalong hi ka khandau ka siap hangne hangi kamdei tang ka kinja aset kamdei tang ka khandau handrei ka dei na ka banta ka identity ka jongi ka don la ka jong ka system ka jongi ka bangi bat ka khando siap tingi i ba kata karo kombar khando ba siap kum kalong hangti ka kala sakta tinama kata daung i pen pau ya ka jing persya ka lo kata habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya